hapoh Meghalaya ban ap ïa ka aiñ. Ïa kata ka aiñ wan kem lypa mynta, ym pat long ka shi ri basong, ka la ïan kut shi ri basong mynta lei men sa ïap artat. Mano shuh ban sngap. Ai ba ngan ïeng khnang to hapoh shi ri basong, ba ngan ïeng to khmat jong kito ki paidbah shi ri basong jong me ba me ai case ïa nga. Wan kren ban ai case ïa nga i kum ban kem noh mynta mynta lei, lashai lashai ban kem noh, ym slem shuh. Bad la ïohi biang pat kane u bym lah ruh ban kem, ong pat ap sa ïa ka aiñ, balei kwah jingïarap na ka aiñ. Ai case lei aïu khlem da ki kam, ai case lei aïu khlem da ki kam, ban shu bai rai ïa la jong ka dur khmat, ban shu bai rai ïa la ka jong ka lynñieng, ban shu thad burom ïa la ka jong ki family, ba nga dei uta u briew uba khlaiñ, ban shu ai case u dei u briew uba treikam. Kynmaw ho, ai case khlem ka daw, ka jubab nga don. Ki video ki la dep, ki video ki la dep viral naduh mynno, bad ka case ka dang poi haduh mynta. Bad ngan ïeng hi ngan ïaleh beit pat. Ni nga i komik te ba kylli uto u nongsan hima ïa uto u Hito. U ong hana. Hooid ba ka, u la dep ïohi ka jingkop jong nga, wan kem, ngan ai ka address, u la dep ong kumta wan kem. Hynrei ka jingkem pat um pat don. Balei, balei u ong hana ban ap sa ïa ka aiñ. Balei ka ai case ka aiñ ne, ma ai case ma me ne. Me ap ïa ka aiñ ban ong kaba ka aiñ kan kem lang ïa nga. Ban kem ka aiñ me nym don kti shuh. Me ai case ka aiñ ne, ai case ma me ne, ai case ma me em, wan kem ma me kein. Wat la kata nga kop haduh kane ruh em, ym pat sngewthuh hi ruh. Hooid kein bep, la viral naduh mynno, hooid kata ka dei ka jingshisha. Ka kam pat u pat poi. La viral naduh, la don mynta haduh saw snem la viral, hynrei ka case ka dang khih mynta. Yn khih mynta, mynta la don lai taïew ban wan kem. Don lai taïew ban wan kem. Te nga ong beit haduh ha live, haduh social media ruh wan kem. Te nga ïohi biang kato kane u nongsan hima u ong hana. Ka ong hana, wan kem, wan kem hana kam tieng re. Te la ïohsngew ïa kata ka jingkren jong nga balei pat um wan. Dep nangto ruh ka ong hana ngi hap ban ap sa ïa ka sorkar. Haba u ai case uto u Hito, uto u briew nong ai case ïa nga. Ym dei ba men ap ïa ka sorkar, men wan da ma me ba ai case ïa nga, ba na men don daw ma me em, men wan kem da ma me, ym donkam da kata ka sorkar kan don kti lang ha khmat ka jong nga. Me dei ma me hi ba ai case ïa nga, men wan kem da ma me. Da ka wan ka sorkar ruh em, ngan ym leit de. Da wan ma me te nga wan. Sngewthuh. Bad ïa ka hok kaba nga kren, ym don ba ïohi. Wat la ka kop kata ruh don kiba sngewthuh ki save ïa ka jingkren ka jong nga ki thep hapoh YouTube, don kiba sngewthuh bad ki shu la edit noh.